Hadin ka random task berpenlong de kibor penyach nong nong se ringkat bot kibor sarkar menta katayo lala padan live khandai ngot kibodan yauniu khnyang jingpang. Nakaliang kibor sarkar haringkat kajinga menjur lang kinong penyach nong jong nong se larai ban pengat ya nong se borok away haga containment zone nakabanta shipowski kata nadu ka hnyo beje janmi jong ka khalai tere ujemmang arjar arpway hadu ka hnyo beje janmi jong ka arplai tere ujemmang arjar arpway. Kenang bakan long ka basok pan wat iki primary contact jong kini ki live khandai ngot bat ru pan khanglat iki jingpur uniu khnyang jingpang hanong se habe kran board secretary ka covid committee kasnong nong se oba short star nong si ulaong nakabanta ban song skan kasnong lasngau don kam ban khang ya ka let kawan jong baro kenang bakan amdon ka jingja basngo si hadin habot ulapan pawru ba ka ne ka jingrai ka long hadin ka jinga manjor lang nakaliang jong video ka melim blog u doctor badai in charge ka ne jaka pat baro kinong panyach nong ulaong ru bala ai la de kinong song snong ban pendap ya ka siu ka tra haru shibet nyo beje janmit Hapdang jeng ini kipos ngi nakal yang kinong penyach nong kikmil nanti ya kajinge tray lang jong boro ki para nong song snong jong kanong se. Hadian bangila dep yak tukar random test ka bangila le hanok se aka katway tarik nai mi araja katway ke abangila yit benya isyam ba kata kajing don se positive case la mi hadu kula live pandai ngot ke kunta nakal yang video ilawan kiti snong jongi bat kumjuru ila terwa panan ada containment zone swa ya mata sipo nakamta ka jingha jang ka sinong nokse ya khnang ban yana ya ka jingpur state jong ni yang jingpang covid khandai ya kumta i video da ka jing singkya ka jong i haringkat i doktor jong ka shastri memorial dispensary i larai la sim ya ta ka bor ka bala punkup da sarkar hai by in contain lene ban khangdam swa ya ka sinong nokse ka jong i lamenta sipusni yai te kumta ngiru lamda pene kata kajing terwa ka jong in video tengi laya lum ka meeting kerti akas nong ringkat kador bas nong I rang bas nong I secretary nong kumjuru bat I member jong ka covid committee tengi laya sim ya kane karai bangin pediang ya kane ka jing khangdam ban kane ka kalong ka jing pensngau ba kamdon I kano kaban nakaliang jongi ban ong bangin persa ai ka baka sarkar katurwa nomor kani kalong nakabanda ka jingha jong ka snong ka thau ka jongi barok away te kumba laong di doktor bangin la ban serius yakini ki kontak no ki bala mi nakini ki positive case ladangim le kadi tangani ko ka lan kalenti ka ban la bangin khangi kani ka jing posted jong yang jepang covid khandai ke ngiru nilai trailang angkat video pat kumju kasnong hibar kawai ke ban ngakerpadu hamtam yakni kasnong naksa jongi bat ikinong sang snong nang bakin kin pediang yakni bat kin pediang yakni bakin burom yakni kai ke bak sarkar ke penya haringkat ke basnong ke kin omsim baklai yakni omdei ba ong ba nile ben ne amdai nong ba isim kono ka rai ke babakla rai nakabanta ka jengtha hi ka snong ka thau korok away kumjuru kini snong ki bamarjan bakni nang bakan lain naka jeng sapriang ka jong u ne yang jepang thandai ke ngi skamba lengba kani sum ka jing tmu ka jai video yong ba kani ka jing khangdam omdai tang mon ong bangin khangdam anrai idoni kata ka jing tmu ba inong ba inpun khu chindon yuni yang jepang hagni ka snong jongi kengi kermen Panyisanya kata hak sarkaru kande kebadan kam kunjuru nakaliang kasnong kejongi ngin persang bala bangin ya trailang pat kibor jong sarkar khang bangin la ban pendu jat sendon yuni yang jepang ane kasnong kejongi nakaliang jong kador bar senong pat kunju naka covid committee jongi pengila karpat di video nang bai ai por mo long kamdai banang na insurai kerti no mentakasi on khang na mentakasi rangi la keren video lesa ini ba mentakasi dengan highlight sebreu ketinyo ban sil ban tra ban fiet iki jengam kam ki jongki bat hamtam nak mentakan ni kasih pusngi te komta video ro ila menjur te rajinya telang bagi ila rai bangin sistem ya kan ka ban ai kan containment zone nadu sibet akapor nyo buje janmian ya hadu ka arkulai trek nyo buje janmian